Kher wit syndon u Messi da ka hat-trick ha ka jingmih madan kaba nyngkong ha ka FIFA World Cup mynta ka step pyrshah ïa ka Algeria. Ha kaba wat la u Messi u la don haduh 38 snem ka rta, hynrei u dang lah pat ban kyrwit da ka hat-trick ha ka FIFA World Cup. Ha kaba ka Argentina ka la pynlim noh ïa ka Algeria da 3 la not kol, ha kaba ïa kine baroh lai kol la thep da u Lionel Messi. Kumta tang ha ka shisien mih madan ha ka World Cup mynta u snem 2026, u Messi u la ïoh haduh lai kol marwei na ka bynta ka Argentina. Ha kaba shuwa ban sdang mih madan mynta ka step, u Kylian Mbappe u la shim pass ïa u Messi, da kaba u Kylian Mbappe u la poi sha ka 14 kol, namar u Messi u dang don tang 13 kol ha ka FIFA World Cup. Hynrei mynta ka step pat u Messi da ka jingkyrwit hat-trick mynta u la poi syndon sha ka 16 kol, kaba la ïa ryngkat mynta bad u Klose uba dei u rangap kol uba la bat baroh shi katta ïa ka record kum player ba ïoh thep kol bun tam ha ka FIFA World Cup. Kumta lada u Messi mynta un ïoh sa tang shi kol, un pynpra syndon ïa ka record jong u Klose ba u la ïoh mynta mar 16 kol. Bad hangta u Messi un sa bat syndon kum u player u top goal scorer ha ka FIFA World Cup. Kumta mynta ka mut ba u Klose 16 kol, u Messi 16 kol, u Ronaldo jong ka Brazil 15 kol, u Kylian Mbappe 14 kol, bad u Gerd Muller 14 kol. Bad lyngba kine ki lai kol kiba u Messi u la ïoh mynta ka step, u la poi sha ka 914 kol ha ka career ka jong u. Bad kane ka dei ruh ka sien mih madan kaba 200 na ka bynta jong u Messi ha ka national team jong ka Argentina. Kumta ruh u Messi u la ïoh ban thep kol ha ka FIFA World Cup u snem 2006, u khlem ïoh pat ban thep kol ha u snem 2010. Nangta u la ïoh ban thep kol ha ka World Cup 2014, 2018, 2022 bad mynta u snem 2026. U Messi mynta ka step u la ïoh ban thep kol nyngkong ha ka minit kaba 17 ïa kaba la assist da u Rodrigo De Paul. Nangta u la ïoh ka kol kaba ar ha ka minit kaba 60, bad ïa ka kol kaba lai ha ka minit kaba 76 ïa kaba la assist da u Nicolas Gonzalez. Kumta ka Argentina ka la pynlim noh ïa ka Algeria mynta ka step da 3 la not kol. Kumta ruh ka Argentina ka la ïoh khur ïa ka 3 point ha ka Group J ha ka jingmih madan kaba nyngkong. Kumta ruh mynta ka World Cup u snem 2026 ka long kaba sngewtynnat namar kumne ka miet u Kylian Mbappe u la shim pass ïa ka kol jong u Messi, katba mynta ka step pat shim pass biang sa u Messi ka jingïoh thep kol bun tam ha ka World Cup ïa u Kylian Mbappe. Ha kaba u Messi ym dei tang u shim pass ïa u Kylian Mbappe, hynrei u la kyrwit syndon da ka hat-trick mynta ka step tang ha ka jingmih madan kaba nyngkong. Bad ka Argentina ha ka round kaba ar kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Austria ha ka 22 tarik June ha ka por 10 shiteng mynmiet. Khublei shibun.